Kakper Sara Village Organization Umling Ribhoy District kala penlong ye kajing rakhe dap ba arsenam jongka hadin bakala ai kajing shakri ke babhatam shakashnong mentala artli kisnam kate kajing rakhe dap arsenam pura jong kate ka VO la penlong haka khatwei tarigu kala lengkon ar hajar ar phausaw hakabala sakhilang da kajing yedon WMLA kanong po constituency ba Meral Bonds im khndiat shapang kani ka kunhun jongki longkami Kakper Sara Village Organization kadai ka bakdup iki khatlai tli ki self help group lani ki SHG kala pendap ru iki babon tli ki kam kum ka VO hapo ka snong nadu ka jingya kan show ka jing airam ba ka jing hikai mar kliang bat ki we ki kam habai dei ban pen bhai ka imlang ka salang ha ka snong ka thau hagane ka singi ka bakar pang jong ka VO nalor MLA laidon lang ba balajir rani ubadi MDC ka nongpo ka kong bida liansi singkli ka badai ka president jong ka Kakper Sara VO umling ka kong shimti hun makri secretary VO ba Comenson walang rang ba snong bat kiwi ngikit bok kit rem ya ka VO ka jong hi angne hapo umling ka shnong umling ngikmi inti bahagi snem ki banwan kande ka VO ka bantre bahatam mentaru filatre filaya gidan kwa ko fitre khambaha nangne shikmat namar baka Kakper Sara Village Organization kade ka VO ka bajantam na ka office jong UPDO hong ni kita si pertama hong ni sin sulit ane arsan menit lapoi ke office jong UPDO ke office ke ba kinong yalam apo ka NRLM ki shop i jodon kam ke ba PP don bat kota ka tegi kuat ba bidei ban long ka nuksa ka ba bha na ka bansa jong kiwi pat kiwi ki BO ki baran sha kiwi ki sinong ki bajangai nang ni degi jikon kam jong pi ki babon kadan hang ni hacan jong pi ko office jong video te imat bakala jantan ka office ni la king stick katar ko la banlong te degi kwa ba nalor ko pila tre bha bro sikata ikwa ko pi pindang tre kham bha susu ha ki por ki banwan dua ban I ba ki report Bapher lang ba ki kam ke activities ke ba pi ship benda ikwa ba pinlong ki ba hakli tam na gabanta kijing trikam gijung pi namar ba gijing wan jong ke NRLM gijing don jong SAG gijing don jong ka ki VO apo ka rindia bro koi ka de na ka gijing mentoy jong ki gilong kemi termar ka tai pi de shim me ka de ka kabu angne ki longkemi pidona lagi jom ki kam ila bende ki ba shomtukan kila bende ki ba rep ki batun ya ki jhur ki so ki pai kila bende ki wi kam ki beri jingri lani kido ki kam ki pidan so bah ban sistem ban bahan kawe ka boy kwa banong bang ba ki jingiram bapher ki ba PPO lengba jong kade ka mission NRLM National Rural Livelihood Mission kabar PPO hagi SHG hagi VO ke jong pi pendon kam hok ya ka aba kiriu shimet hagi grup kishir ya garam subha ban siu hok ya ka ke por ke bade namar bakadi ke jingarap na ko menta jong pi kat bapinangla ban pendon kam hok kat bapinangla ban pentelun iki kam kata bidang iyo iya ke jingarap kalong kumpolong kede ke skim MGNRGA job card kono ke snong kat pergi job card holder kita bun jadi penmang kadang bun kat ngidang trade high ke kam nagoi ke snam sakoi ke snam idang yo susu kijing rapat kompra betul wat apa dim kijing duna ke bun kibadan hadirin pentri kam ya ke MGNRGA la kade haka jela bro koi hagari bro koi kita kijing bansiu by material bansiu ini kita ndrei ii begiran syukur kijing telang lemba jogijing wan jong ini ke skim job ka haka ju karkom
kajing persyak ban yarap lomba ka NRLM ya kilom kemi gibi kede bensim bapilong ke badonbok hadu kata-kata baga sorkar India ka sorkar jela kidon ke benta ke bakrau ban haikmat sya kilom kemi kiba kijungi nagam tagam no ban kersan ye kilong ying kilong sem ka sorkar kanongla ban yarap ye filen tertai ka sorkar kanongla ban yarap ye fi shibun ban bit penbiang yang dikon kam haying hasem baro nongla ban le kota kamlo ka besuk dan dari kendiat sesuai ban ilenti ii bagajin persyang lemba jong NRLM kolong ban ilenti ban bedinenti ye bi lok tip kum tu uturnya berusai NRLM kalong kum uturnya haba bisu ISG GBO kalong usai babi haban bunhi yang ikam nang ne sukmat